Kajinglip boarding electric kha akathan sora kalapan long yakinong san charge nong ban u chow MDC ba titos W Khan panyakran menteri boarding electric U80 Mondal. Uba titos ulaya thu ulaya kendo ya U80 Mondal bat mardor ulak kular ban penpoino yaki transformer bathamai syakathan sora. Uba titos ulaya thu au Mondal nakadaw kajinglip kha ka boarding electric kakhayi pateng kakamai kaji lengba kikam jngokai perthei kila syakta hadu kata-kata. Bun kibriu ki bawan jengo ekisnong bat ki jaka hakathan sora kilek phai no shalong na kajingdum tliu hakapor mit ki internet ru ki sange trekam no agana mangen daw na bande office में product mangen Kajingnya kedua berjongah mentasi batu Power Minister U80 Mondal. Kalau hadir bang alayo yang ni ke representation jom ki nong sensar ki klik nong sensar jom katan seorang riwari barok awe ki badan hang ni bila sain gomba arpu armut. Tapi kajing siang dang syuyo yang ni ke siti dang kendiat sengi bat ngadang yo ru ka appointment mentah. Tapi nak kalian jonga kalau bang ngawan man pensngau ya ka ke baki ni ki dang basnong bat kamtam ki pai bai jom katan barok awe. Kilaya ut nakapor syakapor ya kajing tut jong ka boarding electric hakathan sorai berokoi. Kabaning kong kadai ka mat ka bakila keren ngalaya keren bad minister kalong halo kajing lip like kha. Dei ba ka than sora kadai ka we na ki than ki ba don kam ha kam tam ha ka light. Namar balai kam dei tang ki pai ba ki don kam ni tip ru ba kadai ka we na ki tourist destination ha ka ba ki tourist ki wan na keleng-keleng mentaban sa po sora tendai ka basusi kalong ba ki complain teng ki mi na sora ki ong ba ngimyo tang ban sum na mabundan like teng ki myo banda enjoy bai ka ta jing sa ka ki na mabundan like ba kum ta ter teng ki myo ban ki don ki hotel ki jong ki ru ki nani ki homestay ki ba myo ban sale online ru namar ba mo kam biang ga like myo ban sa mobile kum ta ter tendai ka ba konsani kalong ba ki pai ba hi generally ki pai ba ki suffer da ka jing lip like kha kam tam ki ni babu ki karkhana welding ba kum ta ter ka ba ar ka long ha ka jing bom biang jong ki ni ki linesman kamu ki ni ki command power kani de ka jing du na ba jong ki nong tre ha ka thain so rai bo ka we teng we linesman ha ban pe de ki totally ki shnong te ka long ka ba do kata ban pen biang ya ka jing lip like na teng chathi le ba ka de ka polior slap teng pom perthat teng mo kahap kata ka barrel ba pom ta ter be ta ka jing bom biang jong ki linesman na so kala wan ra ka jing du nong ka bakraw ki pai ba ka long ka jing thut sha ka long ka jing stom pai ba ta ka jing la kha ka balai ka ba ki rang ba snong ki klik nong sha ki kerpat ya ka department ba kata ka long ba lakum nu na ka liang SDO ne ka liang ki engineer bagi dia benda pentip lah kadon kanunu kajing pelip light ka ba khambun kenta bagi dia benda pentip kai syaki snong ki thau kanang ba lang ba ka WhatsApp la ni mu group yang kirang ba snong bakin tip kai ba kadon kajing lip light kanang bakin yo ban pentip po snong ka ba sao ka di kajing kiu palat jongki bill light kani kajing ut jongki pai ba ka di ka bal aslam ha ka ba kilat kiu ha ka ni ka bill light ba khamtam kajing bam wanra ya ki bill light ka por ka biang nang ta ki don ru ki bawan ra ka sisen lai banai sin sau banai te ni ka ra ka jing ki pai ba ki beduk kham tam ban siwi ka bil lai de nalo ka tapat ka ba khame kendo jing ki ni si ka long ka jing du jong ki transformer hoi ngi su thu ba ka jing du jong ki transformer ka de na ka jing don jong ki lele jong perthat ha ki ni khendet tayo bla dep bejur ba ta ka daw bla don ka jing thut jong ki ba khandai tli ki transformer ka than so rai bro ka we dan re sutanat mentasi ba na kaliang minister ila phone ya director bad ila ong ba la kum no tang mentasi la ni la syai ni la penpoi ki transformer ha ki shnong ro khai la dam pat la lut ru le se ki babun ni kinio da no ya ki transformer ha ka por ko biang te kini ilong ki mat ki ba na la yo ban ya keren bad u power minister bad na so ban ai ku ka pangi baila sngap hai kini ki jing persno jong ki rang ba shnong but day tangkat taru ngai iba khmat jong ahi la phone ki observe ro khat
kabai inyo kan ban lei kalau kini kijing ut ki baki baik baki kan tu ta di kan jing kan tu